Katno shong dor une? 3000. 3000 ite shitit. Katba dang mih ki sngi ka jingjyllei jong drugs ha ka imlang sahlang ka la nang shyrkhei haduh katta katta, kaba la pynthoh bria bad buh jingma shikatdei eh ha ka imlang ka sahlang. Ka Seng Samla Shnong Downgate Nongpoh Ri Bhoi District, hadien ka jingpahara bad ka jingbud dien ha ka 27 tarik Kyllalyngkot 2022, ki la ïoh ban bat ïa ki lai ngut ki khynnah die drugs na ka dong Downgate. Kitei ki lai ngut kiba la shah kem la tip kyrteng kum u Baniateilang Tiewsoh, 30 snem ka rta, u Amanlang Khongshei, 24 snem ka rta, bad u Robi Sunar, 28 snem ka rta. Ki nongïalam Seng Samla Downgate ki la ïathuh ba nyngkong ki la ïoh ban kem shuwa ïa u Baniateilang Tiewsoh ha ka por kumba 9:30 mynmiet, ka dei hadien ba ki la tohkit bniah utei uba shah kem nyngkong u la phla sa ïa ki arngut kiba don kti ha katei ka kam die drugs, kata u Robi Sunar bad u Amanlang Khongshei. Dei hadien ba ki la phah phone, la ïoh ban bat sa ïa kitei ki arngut ha ryngkat bad uwei uba la thmu ban wan thied drugs na u Baniateilang Tiewsoh. Na ka liang ka Seng Samla ha ryngkat u Rangbah Shnong ki la pyntip noh mar mar sha ki bor pulit bad na ka liang ki bor pulit ki la shimti noh ïa kitei baroh saw ngut ban leh ïa kaba donkam katkum ka aiñ. Na ka liang ki bor pulit ki la dep ban leh ïa ka test ïa utei u drugs, la lap ba u dei u heroin uba la don kumba 1.28 gram, kaba shong dor kumba 3000 tyngka, bad hadien ba la talasi la lap ruh na ka met jong u Robi Sunar ïa u thyrnia injek kaba u shait pyndonkam ban dung die drugs. Katkum ka jingbatai jong u samla Baniateilang, u la ïathuh ba ïa utei u drugs u shait leit ban thied na Madanrting Shillong na kawei ka riewkynthei kaba dei na ka jaitbynriew Bhutia kaba ym shym la tip kyrteng. Mynta ka sngi ruh baroh khoit ngi tip ba ngi rakhe kane ka sngi laitluid ka Republic Day. Hynrei ka long ka jingjia kaba sngewsih ha ka dong. Bad khamtam eh lyngba jong une u drugs u la jyllei shisha hangne hapoh Ri Bhoi ka jong ngi. Hynrei kane ka jingjyllei jong une u drugs hangne hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi ym dei re tang da ki briew shnong ki jong ngi, ki briew shnong. Ki dei tang ki briew kiba wan sah wai. Tang shi bnai ar bnai ki pynjot, ki pynpra ïa ka jinglong ïa ki samla, ki pynjot ïa ka longïing ka longsem. Lyngba ka jingkyrni jong une u drugs ki poi sha ka tuh, sha ka thiem, sha ka pynïap briew ruh. Kata kam pat ju jia hynrei ngi don, ngi ïohi jngai ba ngi don ïa kata ka jingma kaba ngi kum ki samla ngi don ïa ka jingeh. Bad haba ïadei bad mynta ka sngi nga ai khublei sha kine ki team ki seng samla jong ngi, ki member jong ngi kiba don lang, kiba ki la ap miet la bad sngi, ki la pyrshang ban leh teknik da kumto kumne, hynrei ki la ïoh bat mynta ka sngi. Te kane ka jingïoh bat ka jong ngi ka long ruh hi da kaba ïashah. Ngi ïoh ban bat shuwa ïa uwei nyngkong, hadien nangta ki ïa phone, ki ïa phone uwei ïa uwei nyngkong, uto ba ngi bat nyngkong u ong hana ba u dei tang uba dih, uba la kyrni, lane uba la addict. Hynrei u dei pat u dei u briew uba dih, uba khaïi. Ki la ïa phone ïa uwei uwei kumba i la batai i rangbah dong mynne, ba i ong ba la phone ïa uwei ha uwei hadien sa wan biang ïa uwei uwei. Te ka long ka jingkhia kaba khraw ïa ngi kum ki samla. Te nga kyrpad jur ïa ka sorkar, khamtam eh ïa ka police department ba kin shim khia haba ïadei bad kane. Ym ban shu pynkut lane kan don ka jingsning jingkhraw na ka liang jong ki ruh ki dei ban bud dien. Ym dei ban shu jam ne teng teng ki poi sha thanat ki lait noh. Hooid nga tip ka don ki procedure kiba pher haba ïadei ban kem ïa une u drugs kam dei kaba suk. Nga tip ïa ki officer ki donkam ïa kiba don rank, ki SI, ki inspector, ym dei ki constable lane ki UB. Bad ki dei ban don well training, bad ki dei ban bud dien ïa kito ki nongdie, bad ïa kiba dih, khamtam ïa ki peddler, ki dei ban khamtam ïa ka cell phone jong ki, ki dei ban don ha list ïa kito ki briew kiba dih bad ki bym dih, bad khamtam eh kiba don contact bad kito kiba dih. Ki dei ban don ha list, ki dei ban follow up ïa kato. Ki dei ban don ka team jong ki ba khnang ba ma ki kin lah bad ryngkat ka jingïarap jong ngi ki khynnah shnong, ki khynnah samla. Kum ki samla nga kwah ban ai ka message khamtam eh kiba don man la ki shnong ki thaw, kiba don ki seng samla, ki seng samla shnong, ki seng longkmie, ba da phi ïoh ban kem kum kine ki jait briew ym dei ba phin leh shongshit. Hynrei nga la ïohsngew hi baroh shi katta tang ba long ngam pat lap. Hynrei ne ka por da nga la wan nga la i pat ka dang pong tin dulden la don drugs hangto. Pat nangta pat ka la ïalang baroh khoit ki drugs. Ka la ïadom, ka la ïasat i baroh khoit kiwei ki khynnah ruh tang ba ym dei ba kti ha ne ka por. Ba ka ngin sa don nalor jong ngi ka dang don ka aiñ ka ban sa peit na ka liang jong ka police department ba kan sa leh ka ban kam nangta la lap. Dang don sa kiwei pat da ka por ba dang u dang phone. Don kiba phone ïa u pat ki dang ki dang don ba kwah drugs pat. Te ngi ai lad ïa u ba un kren, ngi pynheh ka sound, ngi lap pat. U ong mano dei paralok, u ong dei u Ruby, u Ruby u khynnah Nepali. Nangta don uwei u sah pat Umlakdai. Nangta pat long ka shnong trai jong u dei na poh Arphamer. Don sa uwei na poh Mawtnum pat u wan. Wan nangta pat wanrah da ka Eeco. Te ki pynhiar, nangta don ka kynthei ruh hapoh ka kali. Ka thiah hapoh ka kali, kaba pang ne kaba buaid ne, kaba buaid. Bad sa ka por ba u her hapoh ka kali, ka hap ka biar, ka tuh ka biar hapoh ka kali. Uta ruh u pan ka drugs, u pan ka drugs, ngi pynheh ka sound nangta. Ngi kren la wan nangta pat, la wan poi, la wan poi, la her hapoh ka kali. Te la wan don lang ne, ki wan ka liang police department, ki leh kaba donkam. Te nga ruh nga sngewkhia kum u rangbah dong ba kane ka por kaba jia shi jia hapoh ka dong ka jong ngi, nga dap ka jingsngewsih kaba khraw. Ki dang bun ki briew ki dei ki jingjia. Hynrei ngi la ïasngew hynrei baroh shi katta, kane ka sien kaba nyngkong ba ngi ïoh ban kem ïa une u drugs. Ngi kwah ban rat nyngkong kane ka por ba kum kane ka jingjia kaba wan jia hapoh ka dong ka jong ngi. Khamtam pynngot, pynngop ïa ki khun ki baduk, ki khun ki barngli. Hynrei ha ïing kim don ka jaw ban bam, hynrei kim don u khaw, hynrei ka drugs. Kim lah ba kin pyllait ka drugs. Te ngi shem jingeh ha kane ka por. Lem ka jingtreilang bad ki seng bhalang ha ka dong, ki seng samla, ki seng longkmie, bad nga kum u rangbah dong ba peit ba khmih ïa ka shongsuk shongsaiñ, ka khuid ka suba, bad ha ka imlang sahlang ha kane ka dong.